Ka Wapung High Secondary School ka la ïoh rah ïa ka nam lahduh ha baroh ki kyrdan ïalehkai ha ka lympung District Level Inter-School Athletic Meet 2025 jong ka East Jaintia Hills, da kaba ïoh 25 tylli ki takma, ba kynthup khyndai tylli ki takma ksiar, hynñiew tylli ki takma rupa bad khyndai tylli ki takma rnong. Ha kane ka lympung kaba la pynlong da ka ophis jong ka District Sports Officer East Jaintia Hills, la ïohi ïa ka jingïashim bynta ba shitrhem jong ki skul bapher bapher. Ka Shamsham Secondary School bad ka Seiñraij Branch Upper Primary School ki la ïalehkai bha ha ka Under 14, katba ka Wapung High Secondary School bad Sienjat Tuber High Secondary School ki la paw ha ka Under 16 bad Under 18. Ki nongïalehkai kiba kham paw khmat ki kynthup ïa u Kampher Dkhar, Useful Kyndait, Haibonson Muksor bad Ribait Bang, kiba la ithuh halor ka jinglah jong ki ban ïalehkai bha bad kin sa mihkhmat ruh ïa ka East Jaintia Hills ha ka lympung State Level Inter-School Athletic Meets kaban sa wan. U Deputy Commissioner u Shivansh Awasthi, haba ai jingkren ha ka jingïalang pynhap pyrda, u la ai mynsiem ïa ki nongïalehkai ban nang kham leh bha shuh shuh bad u la kren ruh shaphang ki lad ki lynti ban pynkhlaiñ ïa ka jingïalehkai sports ha Meghalaya, ba kynthup ïa ka jingpynkhreh na ka bynta ka National Games jong u snem 2027. Mynta ngin ïa peit ïa ka jinglong jingman.